Kane kade ka jingitu khana shapang u Dominic Savio bakot u khana samla u Jied ban IT yaladi hauble da ka Jied ka bakrau bat ka jingkut jingmut ha ka artarek u yayong khat praspa saupuar lakha ya u Dominic Savio ha ka shnong San Giovanni di Riva ha Piedmont Italy ka long ying jong u ka long ka baduk khanrei ka dap da ka jinget ka baskem u Dominic Savio udei uwe nagi khun shinrang nagi khat uwe ngut shipara nadu ba udang khana u khamlong kerpang u iet ban duai bat ujulet cha ka yeng mane ban shong bat duai hakmat ka sakramen ba khoi kat ba ki we bat ki khana kidang ya le kai u Dominic ujudem ki kho seu jar bat uduai ha karta ka basan Snem gula sedang ban shimbenta shithem ha ki mas ba khoi uju poi kloi shayeng mane bat haden ba baro ki pat ba kilami udang beteng ha ki jing duai ha ka wei ka step ka bajur bha ka jing kriat uwei na ki marjan ulalap yu Dominic ba udem kho siu shabar ka yeng mane ka badang khang bat udang up ya ka ban ple habala kli u balai shem la let phai no shayeng u Dominic ula jubab kumni ngakwa bandan hajan u Jisu haba uladap nyau Snem kerta u Dominic Savio ula pediang yaka communion baningkong shwa bat hadin kamas ula penlut por ha kijing duai ha kata kasngi ula tho saw teli kijing kular ki ban beten lenti yaka jing em jong u ula kular ban let sha ka sakramen jing penyusup bat ban pediang yaka communion ba khoj man na kasngi ban buram mi kisngi khoj ban bu barabor ya Jisu bat ka Maria kum ki paralok ba jantam jong u bat ka ba khadu ban yap ban ya ka ba lepop u Dominic u persang ban im ya ka jinget jong u habaro ki kam ki ba ule haba ki wei pat ki khana ki pendan kam ki kitien ki basneo uju i no ya ki bat ulek no haba ki breu ki jur khe bat kran ben ya ka jinget jong u uyai ne ya ha ka jinget ju perkhat ba u kham bha bani ki wei pat ka jingkwa jong u ka long tang bandan hajan ublei ha usnam khat praspa san pusau haba u Dominic ula dap khat ar Snem karta ula ya kendu ya usin John Bosco ulengdo ubala seng ya ka jaka hikai bat jingerap haturen naga bentaki khna ki baduk bat ki ba ya kendu jinge ha ka jingem u Don Bosco ula yap be ya ka jing star bat ka jinget jong u Dominic ula ongnya u ba ulong kum ka jan kup ka ba bha na ka benta utrai u Dominic ula jubab ti tu long ma phi unong su bat nga ngan long ka jan u Don Bosco ula pediang ya u bat u Dominic ula let ka oratory haturen ka jing em hangta kamlong ka basuk satya bun ki khna ki wan na ki long yeng ki ba mat shibun ki jing e Henry u Dominic shem la penya pher yalade na ki wei upule uyale kai urkhe bat ki wei ki khna bat udwai lang bat ki haus nam khat praspa sanpo hreu u Dominic ulaya rap ban seng ye kan hon rit ka balatip kum ka Company of the Immaculate Conception ki khna ki judwai lang ki ju ya rap ki wei pat ki samla pule ki sumare ki bapang bat ki persangru ban wanra ya ka jingsuk hapdeng ka kanhon u Dominic ukwa ban long uba khoj bat uba jansha ublei henrei hakaba sedang ula ju perkhat ba ka jinglong khoj kamut ban mat ya ki jing penshitom ula penshitom yala de bat kila pensniru ya ka kwat ka khia jong u Don Bosco ula pen bet ya u bat ula hikai ya u ya ka wei ka jing hikai ka ba kongsan ka jinglong khoj ka ba shisha kamut ban duai ko ngu le bha ya ki kamram yarap ya ki wei bat panne ha ka jing kemen u Dominic ula ko ngu ya ka jing hikai jong u Don Bosco Henry ka kwat ka khia jong u Dominic kala nang tlor ula pangjur ula yo ya ka jing pang shit bat jur ho ha ka ba sedang jong Snem khat praspa san po nyo u Don Bosco ula pha ya u Dominic shayeng cha ka long yeng jong u da ka jing kermen ba ka jing yo shong that bat kala er ka ba khot kan yarap ya u ban yo ya ka jing kot shwa ban mi u Dominic ula ong ya u Don Bosco ngan duai na ga banta jong phi habneng haba ula wan phai shayeng ki kimi ki kpa jong u ki la pet da ka jing sngousi kat ba u khon jong ki udang telot
Dominic ula pediang ya ka sakramen bakhoj bat ula ne ha ka jing suk wat ha pedeng ka jing pang ka bajur. Ha ka khandai tarik leber khat pras pa san po nyau Dominic ula kerpa di ukpa jong ban puli ya ki jing duai na ka benta ki ban saklat no. Kat ba ukpa udang duai Dominic ula reki. Ka khmat jong kala dap da ka jing kemen bat ula ong. Kat no jing itenat ya ka ba ngayoi. Kini kide ki kentien bakhat du jong Dominic Savio ula klat no hakarta ka batang khat sau Snem tang kat tu kat ni tayau shwa ba undap khat san Snem. Don Bosco ula sngosi shisha halor ka jing klat no jong Dominic. Hadian kata ula tho ya ka jing thuk hana jong ka jing jong Dominic bat ula pen priang ya ka shaki briu hakaleng ka Pyrthei. Hakas nam khat khandai spa san po sau upo pius bakhat ula pen kentang riu khut ya Dominic Savio. Ka jing jong Dominic Savio bakhut ka pen kan mau yangi ba ka jing long khut kam dei tang na ka benta ki briu ki balasan ki lingdo ne ki nong ya lam ki papau nam. Wat ukhna samlaru ula ban long bakhut lengba ki jing Jied ki ba man ka sngi da ka jing duai ka jing shisha ka jing Jied ka jing ko ngu ka jing map bat ka jing Jied ya ublei. Ka jing jong ka hikai yangi bangim dan kam ban ap hadu bangin dalasan ban long ki briu ki babha. Ngila ban Jied ya ublei menta. Ngila ban Jied ban long ki basubun menta. Ngila ban kentat ya kapop menta. Bat ngila ban yarap ya kiwei menta. Dominic Savio bakhoj shem la yo ban hadu datmen hendrei ka nuksa jong kadang penslur ya ki babon ki khna bat ki samla hakeleng ka Pyrthei. Ka KHUBOR jong ka long kumni. Jied ya ublei dan barabor hajan Jisu Jied ban le ya ka badai ya rap ya kiwei bat man ka sngi da ka jingkemen. Ukhna uba tang khat sau Snem karta ula no ya ka jing hikai ka ban ne shi jing Ka jing kam dan kam ban jrong ban long ka bakordor ladangi da ka jing Jied ya ublei wat ka jing ka balengkot ru kala ban shat pernai.